khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dkhot jong ka KSU ba kynthup napoh Laban Circle bad Upper Shillong Circle, hadien ba ki la dep ban pynpra ïa ki ïing ba dang mut tei thymmai jong ki poiwer ha Mahadev Khola, ki la leit ban khang tala sa ïa ki ïing ba don ha katei ka jaka. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Reuben Najar, u la ong ba kane ka jaka ka long kum ka ktem ban ailad ïa ki nongdih drok bad ki kam awria ban shong ban sah, namar ba kane ka jaka ka long kum ka jaka kamai ïa ki baroh. U la ong ruh ba kane kam dei ka issue kaba thymmai, hynrei ka dei kaba la rim ba ka seng ka la ujor sha ka sorkar ha u snem 2023. U la ong ba kane ka jaka la ai ïa ka dulir ha u snem 1929 ban shna ïa ka mandir, ym ban shna ïa ki ïing. U la ïathuh ruh haba kylli nangno kine ki briew ki ïoh jingbit ban sah ha katei ka jaka, ki ïathuh ba ki ju siew 100 tyngka shi sngi ban sah ha kane ka jaka. Hynrei khlem tip pat mano uta u briew ba shim ïa ka pisa. Shuh shuh u la ïathuh ba kine kiba sah ha katei ka jaka ki don ruh ïa ki EPIC. Kumta na ka liang ka seng ka kyrpad ïa ka sorkar ba kan shim khia ïa kane. Hooid, kata kam dei ka jingsuba, hynrei nga trai na ka liang jong phi ruh phi ïohi ba man ka por ki briew ki shu, ki teng teng ha ka jingkhynra ïa ngi ki, ïa kiba trei, ki bar jylla, man ka por da ngi bat ïa ki, ngi ong hi misa. Teng teng ki ong ba ki sah hangta, ki sah hangne, katto katne ngi lap ba ki ong ki sah ha kane ka jaka. Ynda ngi la wad, ynda ngi la kylli bniah kumno ki ïoh, ki ong ba ki hap siew ha ka dor 100 tyngka shi sngi ban ïoh sah ha kane ka jaka. Kita kiba wan na Bihar, kita kiba wan na UP, kita kiba wan na Assam, ki ïoh sah hangne ha ka dor 100 tyngka. Mano ba shim ïa kata ka pisa? Kata ruh dei tang ka jingkylli. Ki ong ba u don uta u nongpynïaid hangne, hynrei uta u nongpynïaid hangne u don tang ha ka syrngiew, tang ha ka kyrteng. Um don mano u nongpynïaid hangne, hynrei kine ki briew hangne hi kiba la shong ba la sah, ba la pynkylla ïa kane kum ka business. Ym dei tang kita ruh, ki bun ki jait cases jong ki prostitution, kiei kiei ruh kiba ïaid hangne man ka por ba ngi ju lap. Ha kine khyndiat sngi ruh don ki khynnah Khasi kiba ïaid lynti nangne, ki nongbylla kiba ïaid lynti nangne, ki shah shoh ha kita ki nongdih ganja, nongdih drugs hangne. Kane ka jaka ka dei kum ka ktem ba ailad ïa kitu ki nongdih drugs, nongdih ganja ki ban shong ban sah. Namar kane ka jaka ruh ka dei kawei ka la long kum ka business ki ban pynïaid kine kiei kiei baroh. Te ngi kyrpad jur ba ki bor pynïaid, ki pulit ba kin peit halor kane ka bynta. Kam myntoi re ba ngin shu confront bad ngi, da ba ngin shu ïaleh ïa ngi, da ngi wan ban khynra ma ngi, ba ngin shu pynsangeh ïa ngi, hynrei ka bor ka shong ha ki, leh ïa kaei kaba donkam. Lehse u snem 1990 ei, ki la ju ai ki residence certificate, ïa katto katne ngut ki briew kiba don hangne, hynrei hadien u snem 2000 ei kim ju ai shuh. Bad hynrei ngi dang ïa peit mynta ki don ki EPIC ruh ba ngi dang ïoh 2009. Te ki ong lehse ki apply beit shapoh DC, bad don kiba support ïa ki EPIC, ïa ki kot ki sla ba ki ai ma ki ba kin ïoh ïa kata ka EPIC.